To Blei un kur khui fi baro kiba snap ye gani ke jing hikai. Ai bagani ke jing kren ke jonga menta ke sngi. Kan lap ye fi haga jaka ke ba fi long like do ye ke ban shot score ye ke tien ke jong Blei. Na snow kmen ban yo ye gani ke lat ban ye benta bat fi shu ye ke jing shisha na ke tien ke jong Blei na ke por shi ke por. Kumbang la ong haki por ki bala dep. Banganom sange ia kaban yai pen benai ke ketien ke jong Blei. Nganom sange ia kaban yai ai ke jing hikai shi ke brio kat kaba u Blei. U hikai ngana ke ketien ke jong. Ngashemba ke ni ke jing hikai ke banga keren shi pi mentala ku makat tu kat ni benai. Like no gitu ke jing hikai ke bangina don menta la kumba kat tu kat ni snem. Ndrai kini ke jing hikai ke banga hikai pi ku makat tu kat ni tayo kat tu kat ni benai. Kilong ya seriem kawai kawai namar ngakwa ba ngania ha kata ke jing yalam ke jong Blei kata ke jing shai namar ngasngot ho ba ngala keren japang ke jing penki ke jing ai ke jong Blei ngala keren japang ke spa ke bela buri ke dan ke jing jan hanta ngala keren japang ke jing dan kam mani shem shisha ber Blei but ngasngot ho ba ke dan ke jing yalam ke jong Blei bangan keren ni brio hagata ga rukom bakin la ia ga ban snot ho ia ka ta ga jing shikri Blei kaba don kam hagini gi sngi ki ba khaddo ki bangi embangi namar na keren ni khnang ba finum shuya chkhmat ga jing emla da fikram da snot ho ban shambalu Blei da fikram snot ho ba fi don ga jing em ga jong pi ba pin la ia ga ban ya chkhmat ga jing em ga jong pi dina ta ga daw na snot ho ba kat ba nang pin kre ni ga jing kenen na shamba ki thap ye jan ki rukom ha ka rukom perkhat la ne ka rukom kren jonga ti wat menta ga sniru kani ka bangan kren chipi ga dai ka banga ai ka ten hato phila Ithuh bhayo Blei ngabu daga jingkili hato phila Ithuh bhayo Blei fi kata ka dai ka banga na snot ho ba abanga pule bible kawan be chata malaga por naman ngayo iya ni gawai ba ladak piklem Ithuh bahayo Blei. Haga jingya ilan tiga jopi. Ladak piklem yo Ithuh bahayo Blei. Laban ong no kaiga jingmentoy babin shakri yo Blei. Naman ladak piklem Ithuh yo Blei. Pinum la snot ho eru e amiga bag. Ya ka eru pinum sot ho aganiga haga niga jing shakri yo dwa. Ngan shu ongi pigum ni pinum sot ho shapang Blei. Pinum so thu shapang beneng pinum so thu shapang la ngan ongom ni pinum so thu shapang sim khoi pinum so thu ya ka ktien Blei pinum so thu khamta mi ge jingjli ge bidana po ktien ge jong Blei pinum so thu ge jing duai pinum so thu ge jing roi ge jing ro ge jing mani pinum so thu ye ki eru ki be dei ha ge jing em la da piklem pat Ithuh shua yo Blei kata dei ga banga nga don jingkit kliban kren nga kerpat ifiba ngani ai kren ni rukom malang por mga yung iba kini gidi dan kampala na gajingem mentala da piklam pat Ithuh yo brio kumno te pinshu batayo tu brio la piklam Ithuh yo tu brio lani wat ya tu shnong lani tu jaka kumno pine Ithuh shi brio ya tu jaka ga piklam Ithuh kadek ik kaba ngan ono kumne kalong ik kaba snosi baki brio ki kran chapangu Jesupolis yo baki klam Ithuh ki kran ni ka ktien ge jong Blei ga baki klam snot ho dan ge bakran chapangu mense mo khot yo baki klam de sham klam de kendo klam de Ithuh na ka dawnga kwa bangan ongi fi ge ni ga por hato pila Ithuh bahane em yo Blei fi da pipuli ge ni ga ktien ge jong Blei Pio iba khamtam le na do ko por jong ki gospel
La da pin pule le na do ki kam ki apostol do ki shithi. Te la da ngi klami tho I o Blei. Ta kam dan jing mat iru ne ge jing shekul Blei. Pi pule ne ge jing ong do jisu bukran ye ge farsi ne ge bukran ye ge farsi ge jiu do po. Wong haka gospel ge do Yohanes kul nang go pra. Na ge khat ge life way life ar pi pule Ukraine Japan kini ki jiu do po normal ba kim snot ho kim it ho kim te be ro ya. Wong kum no namar ka tau jisu la ong ha kita gi jiu ki bele yang ngai ho. La da pi ai sa aga ktien jonga pi dong gi sun ran jonga de shisha. But pinyo Ithuh e daga jing shisha ba daga jing shisha kan polite no ipi. Fin do ong e gane ba ong polite no iki la daga Ithuh e ga jing shisha. Pi u jisu crunch ba ga jing tip e ga jing shisha, Ukraine ga jing Ithuh e ga jing shisha. Kani ga ktien Ithuh fi, kani ga ktien ga kraw ba. Habau jisu ong ne but pinyo Ithuh e ga daga jing shisha. But kata ga jing shisha kan polite no ipi. Ese ngan hikai bahai pi ga ne ga beningko. Pinda puli ni khat ga balai pulai ko kila Ithuh u ngilo sambayo Abraham. Menurut ngim simla shong mara wa no nuru kuno ma amwan polite no if you jisu Ithuh ki si shang au pi bo brio bro bu yale ga pop ulo mara jo ga pop umra mi ai sa yem bro stan re khon mi ai sa bro stan ma ga tala da khon un polite no pi no ki bala light no da shisha ngatip ba pilong sambayo Abraham Repi awal men peniap no yang ana bagaktian jonga kam yo jaka po jofi nga kren ya ga bangala yo I badu kpa jonga kum ta piru pile ya ga pila yo snau no kpa jonga fi de pule ba hang ne fin lap ang ne ye gini gi jiu kilas dang ne yo jisu na maga bai ko ang ujisu la kren gi gi jiu ki balang ne yo piu yo iba ki shunge dan ki prio gini gi sngi gi shunge yo jisu ina maba kat ni la yalap kat ni la ilong kristan kat ni la yget fi ka ba shunget yo jisuru kampat yarap fi ka ba bisu tip yo jisuru kampat yarap fi u jisu hang ni wang pi don kam na yo Ithuh ya kata ga jing shisha bat kata ga jing shisha kanda pelai fi ka jing Ithuh bor kawan ra ga jing pelai ka jing Ithuh ka pelai lo yo brio Apply dot iki jing atu tien iki jing ya kita ki jing kelumar jing mot iki jing bom snot ho baro apply dot but kini ki jiwang ne ki ong ngilong sumbayo Abraham menuru ngim simla shong rawa no no kumno ma men polite no pi kini ro kim sut ho wala ra kila ngai yo jisu no kim pasut ho hado men tadan chibon ki brio ki ba khlam sut ho ki ba nakren ni ka ta jing long kristan teng ki ong ina long kristan no bedang kha dan gi bong da kali pila apa dia ngi jisu gi oh la pria nom pria tin min chu shakri hi o Blei pi ngam kran ang ni kata ga jing long kristan ngam kran ang ni ye kata ga jing pria ngam kran ang ni kata ga jing Ithuh ye kata ga emad ye kata ga jing ai ka bang kran ni ga dai hato pi de ye Ithuh shi shan em pi de Ithuh shi shan em try but u Blei u de Ithuh shi shan em kata ga ngi dai ga bang ko ngan kran namar hang ni pi la ba nda haba pi Ithuh pi ni igran ga jiplai nei ka jiplai pi ni gi bon ki rukam ya ga bangin si ekran jadi nin si ekran ni kata jadi fi haba jiso ni ong but pi ni Ithuh e ga jing shisha kan plai no na perkhat ga ni ga tien ga dai ga dan kam tam jing pi yo yang ne ba jiso bu kran ka e ga jing shisha uji soang ga gospel ga dong Yohanes igol na khat sa vi plir khat man rew ang ngaw bolong ka lenti ga jing ember ga jing shisha ndon bala man wana ko pan re tang danga uji su bukran ga jing shisha ukran chapang yaladi na vi pule bahana ga gospel Yohanes nong khat nyau ang to pen kan tang ki da ga jing shisha ga ktien jame ga long ga jing shisha hang ni vi la bu ji su kran ga jing shisha
Ke jing shisha balong ke jing shisha de Jesus Christ. Tapi kami tu yo ni jing shisha. Pinyo ipin kum ngai ke bom shisha pin sa shisha pinya ke bom shisha ke jing. Ka ba wong ke tin ke jong play ke jing shisha. Ka ba live kren chapa min sim khot ne ke gospel ke jong Yanis kala nong ka ba khat riu khot ke ba khat lai wong ndalawan min sim jong ke jing shisha. Unyala me pisha ke jing shisha bar. Fi ke jing shisha ke jing shisha ke jing shisha. Masih sotenan iga toba u Jisu kren chapa ke jing shisha u pilat wong yo Jisu ke jing shisha. U pilat u shong hajan jong u jing shisha. Ndre u khlem yo Ithuh yo ke jing shisha. Bat ka khlem pelaju. Mayo iyang ne baga jay ke badan kamba ga ne ktien. People in the Bible ke gospel ke jong Yohanes ko nang ba khat nyo khat ke balai. Esengan chukran ni ke liat namar ba pinduk yo jing shai wong Jisu ke ne ktien. Kanite ke long ke jing embam jukot begin yo Ithuh ye me u Blei u beshisha tang ma me hi ba yo Jesus Christ yo bo melapha. Fi u Blei jong ke jing shisha. O Blei ku pau de Blei jong ke jing shisha, o Blei khon de Blei jong ke jing shisha. O Blei men sim khoi de Blei jong ke jing shisha. Ka ktien jong Blei ke de ka ktien jong ke jing shisha. Naga te dau o Jisu abu ong ke gospel ke jong Yohanes kala nang ko pra ke khot ke life o aro. But pinyo Ithuh ya ke ta ke jing shisha. But ke ta ke jing shisha kan pelai no yepi. Fi ila dangi Ithuh ya kini ke jing shisha. Kini ke jing shisha kan pelat yang i nak iki ki popon ba. Na pen i kene mata si la si ke badan kamba. Kini ke badan kamba ke jing yam. Pi puli yang ni filap ya kini ke jing shisha ka bau Jisu kran ni kila u ye kran ni kini ki jiu ni vi wat la de ki shungai yu Jisu. Andai ke ktien jong play ke klem yo chaka. Ki klem pat Ithuh ba ya ke ktien ke jong play ki klem pat snot ba. Kidang serong iya kata gajing har peteng na Abraham. Kani kadi ka ba matam na gajing ma gajing em jong gajing et Kristan. Fiki jiu ado menta sini kidang long merau ta. Kilong merau haga pop, kilong merau haga niam, kilong merau haga ta gajing kilong merau haga ta gajing bom. Maban ong no haga ta gajing matla jong ta gajing bom snot ho jong ki namar Blei. Ki klem Ithuh ia kata gajing shisha. Kermen be itu Abraham mo banada ki hajar snem. But kita kermen sa ia kata gajing im jong ki ba Blei un pelai. Fi ka gajing dia ba gajing penem. Ha gajing dia bat bangin let se peneng la pikiran bet ha gajing shisha kat kum ketin ke jong Blei. U Jisu wan se ne perthei u kwa ba ki blu ki Ithuh yo bau de u jing shisha u bawan ban yap na ka benta jong ba jong fi. Baladangi da mat ngi da sham ngi da Ithuh yo ni jing shisha ka kabanin kong la pelat yengi nga ko apin da yo e ktien ladangi Ithuh igi jing shisha kan pelat yengi na ki bobon ki e kabanin kong ka pelat yengi na ka jing mat la jong ka po hiyo iyang nebo Jisu ang umrao u Jisu ang wang shisha sha ang pi ba brio bro obayale ka po lo umrao jong ka po utau merau umia sa ag yeng bro jertan re khon pi hang ne filap ye ko ge jing shisha bo Jisu u kwa ge brio ge na mat ge jing pnem ba ge de shem ge ge jing ye dai ge jan ba Blei ba ge de Ithuh yu Jisu na man de ge Ithuh yu Jisu bo ge jing shisha ken light na ge jing long merau jong ko pop pi ko pop ko pen long merau ngi Satan taning da ka bo te merau ngi da ka pop but haga pop hingi long merau compare da pi de bayar peteng no Abraham compare da pi khag yen Kristan compare da pi le ki kam gi ba bahan ki ka kam nan jing mon ni shet kirane ka ta bor naga ta ta la da fi Ithuh ye ni jing shisha ka benin kong ka pelat ngi ni jing long merau ka pop fi bi na puli na Bible pin tangan pin fi kum no tho wa so Paul ye ki jiu to Paul kurang tu ko Paul ni ka balang Galatia na sutana pa ni ingin puli khindiat ingin ka balang Galatia u angkum ni lenong ko besau Galatia
ngine puli ni du khat ubo pra du khat ubo sipo pi upola bulet yang ni balang galtia uhikai sipang ke jingai uhikai sipang ke jingai ukren ki begin pediang yang mensema khoi begin pediang ke jing penem berkila pediang hari hadian di ke jingai no ke jong uyo snow badan pat ki bon manikai ye ki banget yang ni galtia sipang ki jingle jong ke hukum ki bon peniang biang ki kam ki jingle jong ke hukum si kata dega mga snowit palat ay gini isni. Mangitip ti baga hukum daga hukum im dan baksan wairo. Henry nga snulungo ngila tip ti ba ujisu wan ban ba ega jingtim daga hukum usius pa ingin ega jingtim daga hukum. Ngila tip ega tangi de alap lu ega tangi de snut lu ega ta. Nga snulungo pat ba ngilong tekum ini ga balang galtia. Layo pediang men se mo khoi layo pediang ita ke jing ai layo pediang yu Jesus Christ. Ndawan pat ki we bani kai biang ke jing le ka hukum ni pediang mayang kata. Pat kata ka penlengo yu af so pola ni do budo ong api ki galtia ke bobed. Pi ban wan ra ai kata ketien ka ba uda penan kam na ketien pentame pi pulil nang balai ka penengkong. Kini ki belong kenjak soy ngani tu ifi. Piyo inang niya ba usaong keren ujisui ki kitian ki ba palat niya ka ba ki kon Israel ki pitaryo. Ngan puli fi kani ka jing sisha ka ba nga keren ba pin Ithuh ini ka jing sisha. Haba nga keren ato pila Ithuh bayo Blei. Fi nga pin iba lada fi Ithuh. Pin yo ay ka jing pilat. Ka ba nang kong nakapop. Pet pi puli na kani ka lunang ka basaw. Khat uba prado sipaw ko ang. Henry min kata haba pim simla Ithuh yo Blei. Pila long marau ha kita ki banala ka jinglaw tan rai kim long ki Blei. Henry min taba pila yo Ithuh yo Blei. Kam tambala Ithuh yo pido Blei ke. Fi min taba pila yo Ithuh yo Blei. But kam tam bala Ithuh yo pido Blei. Pim so tan nat ikata. U Blei ru Ithuh yo fi. Piru Ithuh yo Blei. But wang supal ni udah lengo atau udah keli gini ki nonggal tiang ni wang mentaba bila Ithuh yo Blei kam tam bala Ithuh yo pido Blei kum no pat pidang paidian pat cegi jinghi kai ki betulat ki bamen toy haka ba pi kwa ban shong merau pat sajisian ngada perkat gini ketien ngasnoleng ai gini. Man keren si keren yang ni juga ketien bapin dop sengot ho. Balai te pidang yang biang kita ki eki bapimla bande ki bamla te banyarap ini. U Blei na beneng ulak persyang. Ngan supuan rak biang ini ulak persyang de Blei. Ulak persyang na do gepor ke jong u Adam ke im na do gepor jong Noah de gejitip lem. Ula persyang Blei bani connect baru brio da kalenti jong kimrat. Ula persyang Blei bani day baru brio ni thoyo Blei da kalenti ke jong ke hukum. Hendai ulap bagani bar khat kepencingai penban. Kat panang penmi hukum katanang penken hukum di brio. Mereka hukum kalau penban ke jingkit ke bekia ke penlang merawi ke brio. Katu ke jing bo jong Blei ki sngi ki ya ke jing bo Blei ya ka bam ke di ke jing bo Blei ke riam ke pet ke jing bo Blei ya kita ki jing le kita ke pisa ke tingka kita ki jing ya ai ke wain ke ship ho ke jing ya ai ke ba bon ba mde tang wain ke ship ho ki long pen ban ke jingket ki long ke lengkor ke ba kya ya ki brio but adin gani u Blei usang ya no south spots nem usngap jar Banuat ia gelenti ke berkhamba ban pelaj ke brio. Nama ulah persyang lagi lenti ke bebon. Ulah say ke prophet, ulah say nong talk, ulah say nong bishar, ulah say ki brio jong Blei ke berkrau, ulah say sim, ulah lelot Blei. Jadi kita bar khat ki klam la ban wan ra yo brio boni thu yo Blei. Tagadau Blei usa le ke we ke kam adin south pas nem jong ke jing snap jar ke jong Blei.
Uyo egalenti badai banwan dalati. Man syang bagi beliau. Bau sakhalam baga Mary. Baru samat igijing na do dangka. Hado bunda ya. Balai nama daga jing yap jo. Wala me igijing ay ban pelat ingi. Bangindan biang ke jing Ithuh yo try shimet. Baga dandan ke jing Ithuh. Kamdai ke to ko bsyile niam sudah kom spendak itu ke jing le ba. Ngila me peso bahayo Blei. Ni uyo i bagi kita ke mento asyo. Ula dep ong siti siki nong rom kelang belai kha bo fly om dan chuwe bo hop dan chuwe ru barok na le pop ngi do le na i program ko job Blei ta da wan ke jing ai e ba ta ke jing ai ha ngi pidiang ngi jing ai e ngi yo e ke jing penem mde shu da ke jing le ba yo lu so so rong om ta siti siki galtia ai siti siki abs no ba ar khat bo program khandai ba dei na ke ta da ha ga ni ke khat na snow tanat bo also pol u kli wang mensyua filong merau kita ki bala keten raj ki kim long ki Blei mentapat bila Ithuh yo Blei bat kham tam bila la Ithuh i video Blei ru wong kum no ken ba pidang phaidin pat chi ki jingi kai ki batalat ba ki bam men toy ba vie kwa ban shong merau pat sa chi sien nganom ya ista nga kwa banganda keren bia pi Hato pidang kwa man shong merau biang ha ka hukum Hato bidang kuat bani pengsan biang bani le biang ke hukum bat bapin ong ba lada pi pendam ni kene te jisu kleman man pendam mau ong klem pendam ngala le batai kata o jisu kleman ban ong ban pendam wan ban fulfill ula adep fulfill ma ulang ke jingkut jong hukum ong bible udah keren syai wong bau jisu ulang ke jingkut jong hukum tengam tiap belipat ngidangnya sedang biang pat itu tak bula penkut. Bengidang bo igi beriu igi lengkor ke bekia. Ong igi beriu biang bala pim ai ke beni si popi apa ke jing tim. Ngai ke tangam lah sengut ho ado mentah sengi. Dan ke bedang bat se igi sengi kia. Dan ke bedang persyak pada bengile kita ngam sutu sutu. Paro igi sengi gede igi jong turai. Uang ni uang kum no ba bi phaidin pat chi jing kai betlat ke bomben toy ha ga bi kwa ban shomra pat sa chi sin pia sumari ki sngi ki ya ki benai bi ki ya bi ki snam o so shit ki ing chapang jo pi o ba kum no ga trailer no e chapang jo pi udah keren nga shooting ni ba wa so pol udah keren dom ma do kat ni uang lebih pulil nang besar udah khat ka ba berkhat san uang hang no te long kata ka jing sngo ba jo pi namar nga play vi bala la pi na klang no iki kmat jo pi ba vinda la ai no iki hanga bale uri ongom ta bitem namar ka rukom yo i jo ki brio ki mala klang no itu ki kmat jo pi ki vio i sa itu ko berim pet no ki kmat ki bitma ko ben ong kata ka rukom namar ka tu ka jing yo i ka tu ka rukom yo i jo tu ka niam ka sasa Takadaw Jisu na walu ang pinyo ito yung jing shisha ba jing shisha kan pelait dua je fi. Mars na ang taga niam ka kamlasya. Keren be yo Abraham, keren be ikata yo Moses, keren be. Hadu mentang ki Israel ki kermen be yo tau Moses bar ki klem kermen au Jesus Christ. Wat mangi mentaro. Wat mangi mentaro. Ngidang yang ang kita gijing le. Ya ki bangitip mak kimla syuban pengsan ini. Ngidang yang. Menurut pengen keren silo review yang ini kepo nama ngala. Pulia bahamat ngesngot ho. Bala da piklem rong lot siya kata gijing syai. Kabo Blei ula ai pi. Bisa aku ada siteng siliang. Finomio e gijing pelat ibu janai gijing. Ladang iyo Ithuh kata gijing shisha. Kata gijing shisha kan pelat ini. Pelat ini na gijing. Tek merau jong ke pop. Na gijing tek merau jong ke niam. Na gijing tek merau jong gijing sarau.
Fitemem brio beklem Ithuh bahayo Blei. Lada piklem Ithuh bahayo Blei. Kajing serong kan yo jaka kajing em jokri. Lada piklem Ithuh bahayo Blei. Ngana ong bet je takti. Kajing serong kan te merau bet yo brio. Ngayo I ki brio ki klem sengot ho I kata. Bakidon kajing serong. Jong kajing sengola, sengotip, sengonang. Nama Blei ki klem Ithuh bahayo Blei. Pindala Ithuh bahayo Blei. Nda fila yo I shisha yo Blei. But pila Ithuh yo Blei. Finyo I hadu katno kajing crowd yo Blei. But katno kajing tolat kajing prio. Ulang tangu pui-pui, tangu pum-pum, tangu das. Lo taka daw bertahan. Kabam dan doar erwe. But lada pimpat Ithuh pis ngaw ila de kumukiu kusiar. Pi ngaw pi hambiang pi pej iki we pi de ki kiu kra kiu aluminium. But ngakwa nganong fi kene ko nda fila Ithuh yo Blei. Pinong ko mo Isaiah ko nang ko benrio. Nda ulai Ithuh ulai yo I yo Blei ulai Ithuh yo Blei aga kena jingsisha. Kordet yang ana bangala yap. Uang kita kitian. Kordet yang ana bangala yap. Namar ki kamat jonga ki layo I yo try usiem. Jong usiem badu try jong ki pai. Apa mod iyo? Habo yo I shisha yo Blei. U Ithuh yo Blei kumlo long. U yo I la ka jing em ka jing sarang. Ka yap na ka jing em jong. Hadu mentag sngi. Ka pa penwit ya ka jing yai lenti jang I baru Blei ka dai. Ka jing sarang. Ka jing men. Ka jing fi ngi kedaw kti gebrio ngi keren ki ktien klem da perkhan. Ngi keren ni gebrio klem da tip ila de. Ngi dona ka no position. Wat ia be shakri lang teng ngi keren. Wat ia ke be shakri te, wat ia ke be shakri lang ro. Ngimpat don de ktien ka ban aimen siem ka ban ban pet ia ke be kile ka ba hang. Tang shi I we berit ngi keren ni kata. Bat ka daw baro ka dai. Ba piklem Ithuh baha. Yo Blei ubalang ka jing shisha. Nda fila Ithuh pinyo I ala de. Bapidon shisha shibon ki jing tlat ki jing bakla ki popon. Bapinom not ang la sintur. Pinom not rak la kti. Pinom not pet ki kamat ki bapenram ni no. Namar fitip ela dia pidon shibon ki jing tuna. Pi gani ga bang keren ni ga dai ka badon kam tam. Baleng keren ni ni. Bakan yarap ya pi bapin shakri yo Blei. Hato pila Ithuh bahane em try. Dan beri bohong ngala priang utrai kita ketering ngala priang utrai ngala IT ngala dua IT late ngala keren tin jom Blei ka bau tlit jom ki pat ubakhlem dalaban sumar fikini barok kimi na bitim kimi na mar bakhlem Ithuh bahayo Blei Blei bim shakri yo Blei bim Ithuh bahayo Blei fitim bin Ithuh bahayo Blei kapan kala thore ki ching em jom pi pin pet chi ki brio pin yo I ya ke bapa. Di wujud I ke brio tang ke besni ke le ba keren ni kata. Ya ke bapa bim ju keren. Ya ke bapa ke bagi brio ke le bim ju keren. Bim ju tu kana I kata. Pitang shi I begitu ke brio ke le ke bom dai tang kata bilas tang tu kana. Balai na mar pi klem Ithuh ba yo Blei. Ka jing Ithuh yo Blei kan pelai je fi. Na keren ni kata betul sini. Pelai je fi na ke pop kan pelai je fi na ke niam. Kan pelai je fi na ke jing sarang. Jing sarang ke dega. Pergi jing serong kedega ka bapen ngan Allah no kedega ka bapen wit ka pen thot ka pen chat no tat ye ke jing long jing em job le ngadang pule men step ye we ke khat na ka bible ngan keren ni ke ba ble la me wala ngam pat la ban pendap lo de ngan sakran ngadang puli gani ke kitab sam ka ba David Quran sam which is part life way kadai ka way na kipanga
nga puram palat hagajing sot ho jonga ye gajing keren ga jong David kade ka wai nagi banga shits ngutanat hagajing em jonga but ai bagani ga khat kan ya rap ipi bapinom hap agata gajing matla jong gajing bom Ithuh bahayo Blei pije bu David uang kumno hagasam ga bishis pa life away hagad khat ga benungkong ta uang no kutrai ka do not jonga kam sarang limne ki khmat jonga kim khmi meng na kwa pina mak bai ni kitin ini di kitin iba khamjaliu ngan kerani gani kandia limne ngam shimya haki eki ki ba kraw lani haki eki ba pula palat yanga kima awa banga kerani gani kitin ba banga puli ni sam balinga ong ka ba kraw ka ba kodor ka banga shemba ka de kodor gani fi teng ni klamyo iya lade ni klam Ithuh ba yo Blei meng yo iya lade u David ang nin daula Ithuh ba yo Blei wong kada no jonga kam sarong khmat jonga kam khmi meng bat ngada sutana ini kitim wong ngam shim ya aki kraw lan aki pula palat baninga fi hap an skot ho ila jonga capacity kat no fi don kat no fi la ka Blei ya am fi hang no fi la don hang no Blei la kan tiu fi what snow ila dia ba pikam la bani ki way wali snow ba pikam kraw bani ki way wali snow wali le iki wali ya iki ba kraw la iki ba pula palat bani ka tingla jopi wali kani video ka de ka tin jong ka jing start kani de ka tin jong ki rang ba nga che isna ina ka pet iki pa bon ba ngayo i baki la Ithuh je bagi dang katu hari mina sengap bagi ki keren adu bala palat bani ke jingla jongki hiu i bagi dan ke jing syukri ke batang katun re ndah bagi sedang ban keren jingat ki keren adu bala palat bateng ki ya ki kraw ba ki palat bani ki malip mi i ni de khat bagi de dan kamanu bala da hiu i yo Blei tapi Ithuh ba yo Blei kan penlong if you know kan penjar jar kan penjar jai lang men siam ko mi kena ibala pen ya boy bala ka kemi men siam juga ka bat nga ko mi kena bala pen ni no boy pitep ka ega bo penjat e ga yeng sam ka ega bo penjat ya ga jing shakri Blei ka bo penjat baro dei ka jing sarong bala ba ga jing sarong ka wan finyo i ka dang jing le aprsha sngo ko mangang tip amde ta ngata ndah ba ga jing sarong ka wan kapen keren ikitien ke pen mong ka pen ram ka pen do men siam ka pen thodi ke bai dwai bo Blei unirap e pi men sngi bin check bai la ga jong jing ya den ti jo pi bo Blei hato pila Ithuh bahane em yo Blei hato pila de Ithuh yo Blei pi la da pila Ithuh bahayo Blei kan pela je fi na gini gi pinom not kendia ro pinom not man ko pinom not man sarang u debet na gani ga po bu thoi ni sam pa life way u thoi ga jing rwai kiu karna pinom i ga jing an tiu ga chong Blei la da piklem yo i bahayo Blei bat ba ga do not chong pi kadang sarang ngayo i ang ne bo debet wong nga ngam chim ya di ki ba kraw ba di ki ba pala palat panika nang ye katam da sni yu ile diga no pila pitip teng kibriu yu i pipim palan re pi re pi yu i ba pila la bat ka penjenjare kibriu i piru ko penuet yu i kat no pila le tang ye katam ko pila cek ba yo thle yu ba pikren cek ba ge shintur jom pi ba yo ka kom kren ki ba sarong namar kata kapan pa ba piklam Ithuh yo Blei nganom not bangan pen ramen ni no abang ayo i ke jing bakla
Nganang yo I la dia mangadon sibon ki jing tuna. Nangala Ithuh yo Blei ngayo I la jong jing em. Nangayo I la dia ngam not ban pe shiki bai. Dan I ki brio baro. Dan puro me ki brio baro. Namanga tip ki brio baro ki bo Blei la penem. Kita la jong ka kodor ka bahaga ba kita na pa jing em jongki. Wat la ki dan sibon ki jing bakla ki jing tlat. Tungin appreciate iki ke egi bo bahaga ba ki le. Namanga ta ka de ba crowd tam ba pen I angi Ithuh shisha yo Blei. Hi ke jing Ithuh yo Blei. Ka pen khai ke jing la man sem. Ka bo bahatam ga jing em. Jisu fina pulia ka Bible kwa ingi tamangin chutip. Kwa bangin Ithuh. Pitip la da fi Ithuh yo Blei. Ngan pen I fi ka wei ka point na ni ka por. Sing ayo asa ka makandiat minute. Pitip la da fi Ithuh bahaya yo Blei. Ka tega tega bahaneng ka bangla keren. Kan pen ka lai ka jing im chopi. Ka ba ar la da ni Ithuh bahaya yo Blei. Ngin la ban le eki ba krao haga ni ka jing im ka jing. Pitipam ka taka tega ba krao palan. Nga kwa mata ka sengi ba habang ikai ka ni. Ba ngin la ban pendep shibon ke eki bo Blei pa eka bangin le haga ni ka pertai. Pidon ke eki ba krao po jopi. Rekat ba pidang hap aga jing. Haga ta ka jing ka jaka ka ba pidang. Syate merau ka pop aga jing. Launiam aga jing sarang pinam pat yo I bo Blei say kata. Rela na pila Ithuh bahaya yo Blei. Pila apin na eki ba krao ka jing. Nasi ganingan septeng biang aga voice message ka ban. One. Ngan supule pi kendiat ikani ketiam tu jong Blei ka ban. U la tho ikani ka kitab Daniel. Kelanong ka bakhat wei. Nagad khat ka balai pu ar. Kaong. Kat kita ki balik asniyo persya ikata ka jutang. Unpen kelada ki jing syukur. Fi ka jutang aga Bible fi. Dan sibon ki bo Blei unum sya ikata ka jutang man pen kelada. Pila persya ika jutang pin poi ka jaka ka be. Kataro ka dei ba fi klem su thu ba yo Blei. La fi ya persya ika jutang. Hi wong kat ya kita ki bales ni persya ika ka jutang un pen kala da jing syukur. Sabama Henry kita ki prio ki ba Ithuh yo Blei jongki. Kinlong ki ba klan bat ki ba nang job. Kani ka ba ong kinlong ki ba klan bat ki ba nang job. Haga jing sya ketien pareng ka mong ta. Ketien pareng ka ong they will do exploit. Pinla ban job bat pinla ban le shibon ke iki krao. Lada pi Ithuh ba yo Blei. Fika jing Ithuh yo Blei. Ka krao pala da jing. Pinumla ban le ke iki krao ni pertai. Naga bentau trai. Lada pim Ithuh ba yo Blei. Lada fila Ithuh ba yo Blei. Kan pelong ifi pila ban. Mau ban le iki ka ba. Ka ba krao ban pelengo ya ni ka pertai. Maka Bible ka ong kumta kita ki bi Ithuh yo Blei kin ong ki baklan bagi banang job kamut ki bala ban le iki krao. Tuai bagani ke jingkran jonga kan. Ya lam fi she kata ke jing shai. Man ngan sapen I fi ke jing shang alamut man pendap ke ni ka voice ringam la maka por kam sha na mga krena po sa hominin. Aku abangan sapen I fi kan dia ka ni por ba. La fi pet ke jing im jong Jesus Christ. Balai usale iki krao. Na mau Jisu Ithuh yo pa chong pa bne. Kadang ke jing ya Ithuh ka ba hadu kata. Lalu seorang ika bau kupa jong au ong ika tanga ong ika bau le ika tanga le. Bagi jing le jong uki dek bakrau. Dengan sebeteng ika ni kalau ke jing mentoi ika jing em jong fi. Lada fila Ithuh bahayo tuai. Finu ikan pelai dua je fi kan pen keladur ika jing em jong fi. Bahkan nyalam fi suka jaka jong jilam siam ke besisha. Ngakwa fini Ithuh bahayo tuai. Tengini tuai. Kupahaga ni kapora Blei nga tuwai nam ta kini ki biyos ngaw ni ka jing hikai. Baga jing syakri Blei jang ki kanong poya ka jaka ka bakinum Ithuh yabe.
Pelong ki bikin Ithuh bahaya metroi. Baga jingi ait lenti ke jongki. Bikinum ait lentroi shabar nang ta. Bikinum Ithuh tangi ke niam. Kinum Ithuh tangi ke prio. Hari bikin Ithuh bahaya me. Kan pelong ki. Kan penkeladori ke jinglau mensim jongki. Kan pelong ki bikin laban lagi ki berkerau. Nak bentar jalai. Ngangai try. Bamen kita ingin ke prio. Bahkan wan ke jinglah ke jingem jongki. Kerteng ke jongki sumi tuai. Amen. Tu belain kurkui fi. Blei.